Baba ik cho nga hanu chem nga ke ba phi jo sar nga ker leng per thei mar la ke ba ka be la du nang chua nga bên biết bên biang lướt ba phi mình ta cạn ni là hè ngà là chính su mar su kher trong phi chính ít trong phi ban su kerling chi cha mar ela lot nga kp hano le cham ha prate ha nga ba biết bên biang ar voice nam la eng mình ta cha chi la jing pha pule phi nga kaspa ka po bar khai the phi la bata chung nga mar bet not phi la play ba phi ka lat kalen ti ba pha bas new hak chit ti hi ha din ban su ka la wei trong i kam tam ha tin ki kon ki ti ha du kat ni le stom phi nga da le kam kai swak pak nga ka kat ni le phi la bata chung nga la ka je ma su nga phi be pa Baba ik cho nga hanu chem nga ke ba phi jo sar nga ker leng per thei mar la ke ba ka be la du nang chua nga bên biết bên biang lut ba phi men ta ka ni la he nga la chính su mar su kher trong phi ta ba ro la su thu lut nga jis neng jing krau trong phi ba ro khan dit ram re ing ba ba kla ba de so da la phi de jo da ro di nga hi ba le tam jis neng trong phi mar pan e kam ta se men ta kum ni long nga hap ap bek la sep upa jing in men ta kwa nga ker la ba chi nuk sa ha ki para bas neng ba krau de renang nga ki daya lam di nga de but hi ki man kamit du wai bek nga lap ka trong phi ki hen men para kam tam ha phi ka be upa ba ri ba sumar ha nga nang chua Baba ik cho